nga ai kuble ya iba PS lang do ibala ailat yang i ban jeshim benta langba kande ko online competition halor kamat hato khamla ka ba ai chat kmi lande la ka ba ai chat pa nakalyang ka chonga nga Christian ban ai chat kmi halor ka tai ka phang ka kentien kmi bat kpa ka thau ya u lande ka brio ki baladon la ka yeng ka sem la ki khun ki kti bat ki baladon la u lande ka kurim kabamut ki bala pendep ya ka shongkha shongman nadu hendai hentai ukasi ulong ubastat ha ka perkhat perdan uda theu uda wa bat uda tang hiru ba ka jat ka kenca kan hiar pateng na ka kmi hangne ka mi ka jingkli hato balai ba kim ai chat na ukpa uba besa uba pendap penbiang ya ka jingdon kam ki kun ka kmi ka long ka nong pun ka nong kha ka nong ri ka nong sumar bat kanong pet kanong kmi ya ka yeng ka sem ha ukhasi ya ushen rang pat na pen kup bor haki ar benta kata kalong ukpa chong ka yeng bat ukni chong ka kur ukpa chong ka yeng bat ukni chong ka kur ha to phi hun mo ban kni no ya ka chat ka kencha na ka kmi na ka henmen ka para bat ki balong hiru ki nong pun ki nong kha ya phi hangne ngala ban wanra da kanuksa lada ki brio ki wan ban pan no ya ki khun chong phi ban ri ban suma no maki hato phi ki kme ki pa phi hun mo ya ki khun ban it no ha ki wei kum chu ngala ban ong kalong ka ba e than ya ka kme ka ba pun ka bang kha ban ai chat sha pa baro ya ki longpa henry don kato katne ki longyeng ki ba ukpa u i no tang shi teng por henry ka kme ka la ban pendap ban penbiang ya ka jingdon kam ki khun hato lada ka kme ka i no tang mar shudap kha ya iklung hato ukpa ula ni em ban basa ya ki em kimla namar dei tang ka dut bat ka ching kdop chong ka kmi ka long ka ching bam ka ba kong santam na ka benta chong ki kandon ka ching ma ka ba kraw lada ai chat chok pa ka kmi bat ki khun ken long senjor ha ka ching ye dai ha ka ching yet ha ka rukom sumar sukher bat kandon ka ching ya pher jat hapdeng ka kmi bat ki khun ksiu lada kanong sumar kambiang usambai balabet hato un sei ki sentiu ki so un he un san em habakasni ka sho kan er ka be usambai ubalas dang ban khilung un yap stai no kumbang yo i ha ki khubor ha ki social media dang ha une ubanai ba phra hasor shilong kimi ki ching kluma ki ching sha sho sha sempat bat ka ching yap rude ka daw ka long ka ching bom kit kli shu ki nong yada ki nong sanshar ki nong yalam ki nong sumar ka ri ba it chong ni ki balong kum ki kme ki kpa ki ba sumar yala ki khun dai hangne ken bangamut ban ong lada ka kme kam don ching kit kli shu ya ki khun hato kan chia ayu ya ka ching im jong ki ya baro ki ken thai henry don ka to ka ni ki ken thai kin shim ka lat ka kabu ban yo lok de khang kila ban ong kam men toy hi la da yo da u kha siru nga ka kme ka ba pun ka ba kha ngam yo ya ka chat ka kenja ka ken thai ka si lada ka yo lok de kharu henry ka chat ka kenja kadang dai na ka lada ai chat pat na ukpa de khar un long trai ha ka yeng ka sem bat ka ba u kham sngo skam ba e ka dai namar ka dai ka chat ka kenja chong u phi ki kni ki kpa
hatu pi nuot mo bantur haba hayeng kakur kacat jong pi la sensyar la long trai da umenderi bat kadai hiru kacat kakenca jong u bat ngan penkut da kine ki kentien kayeng klem don imei kapeca bat shua ban rengko da perkhat arsien kublai shibun